Dai namar kata aku kipai babi. Ngiko abi kipai bakin smooth shine. Ya ka jinya linti ka jong ka voice of the people party. Don give us tangman wo kejat lagi ni sini. Kibong bakata ka jingjit. Candidate jong ka VPP te kalapau baga VPP menta kam de show kata ka seng ka jo pai ba bakiong lani ka sur jo pai ba ringi ngi penshai ki pai ba begin snoto balengi ai ka teng ka voice of the people party ka sur ka jo pai ba kai ka ta ka sur ka jo pai ba ka sur jong ka jaj penriu kai ka ta ka sur jong ka jaj penriu kini ki singi ki pameta ka sur jong ka jaj penriu kalau bangila don kam kerki ya ka jingkla ha ka sanchar ka khana ka sur jong ka jaj penriu kalau bangila don kam kerki man rat dingkong ya ka bamsap ka sur jong ka jaj penriu kalau bangila don kam kerki man rat ya ka jingduk ka jing kerjo ka sur jong ka jaj penriu kalau bagi wahat ya ka jing shan ka jing kermen nang tagi long din mandin kata ka sur jong ka jaj penriu kata ka sur jo patba ka ba ka party ka lasco day ban ai ka teng ya ka party ka voice of the people party kumno ban penurlong ya kata ka sur ka jo patba ka shong hangi ki nongelam ken bangin penankam ya ka jing start ya ka jing shempang ban pentulun ki kam ha kata ka rukom bangila ban poish kata ka thong ban penurlong ya kata ka sur ka jo patba kamut kumbedam ki baong bangila dei ban jit kertong akmat upat ba long si mentangin wan jit kandidat hang ne po yo mo kruat kalong si tang mar ba kadi kita ka sur jo upat ba lani ka seng upat ba oh ka voice of the people party kan penlong ya ka jingalang jit kertong hayo mo kruat kata ka bala si penlong kiwi ki parti ru kini ha breu shayo ma kruat ban pan tiket na ka benta bagani khon ni election MDC kan mi ka jing klumar ka bashir khai anam la ban rai namar ka dei tangga kam bi la dangile kumta rei kum ki nongelam ki shimi ka sinjang ka bachanai ban pocket ban yet ban wat ban pinshong nongrim ban ai namar tangi nget bagi pat ba kin ai ya ka jing shania kumbagal ong habang ingi say candidate lakalong ka MLA constituency menagani ka MLA election arhulai manu baong mo tawa bright star well udah bakhlai manu baong baga PPP ka IT ke dewa hibing namar kini ki candidate ki bakhlai bon ba mitho wat di gitaro nrebo patba usgo tho ya ganongrim upen jok don buram hamolai upen jok don buram hangte hapo bawreng keneng kani kamde namar begini ki candidate ki bakhlai ki patba kani namar bo patba ulejit ya ganongrim joka voice of the people party kani ni ka mangi kwa ban ya linti lalu patba ula sutu bahkan nongrim juga parti ke depan orang baklan bangin nam syairu no brio ban pentronyo ya kita ki nongrim ude ban purom ya ka rai ka joka parti bat ya ka nongrim juga parti hanta ka parti kan la ban penurlong ya kita ki mat dan ki agenda ki bangla bu nam ta jo pat ba ko ki pat ba bi joka dai namar ta raungi le shiki chaka kunne ban penshai ban penslutu ya ki pat ba balai ngin ban le namar ka diga kamram jingi ban penshai ban penslutu ban penken mau ya ki pat ba bat ban yai penlong yu pat ba bu nang kam start na ka week election shika week election oh menta bun ki bating bani khun ya ka voice of the people party ngila thau history ya ka ri India baga voice of the people party ka lejele election dan kamban perkhat ya ka pisah ka tengka ngimdan naya ngimdan spa ngimdan ka klur ka bangin ai nrengi dan tanggawe ka jing penshai pen snoto yu pat ba bo nang ban penan kam hok ya ka ikhtiar ba pen kop hu daga riti senshar pat ba kadai ka seng ka badang dandang laisnem hendrai ka ka seng ka lalapan se hadu sanpo prangut ki candidate ngila dapat announce ki candidate ke jungi Paro Sanpo Pra Hagani ka Khasi Bat Giant Hills Autonomous District Council. Kini kita ki parti rim ki belakang try begini ki parti rim ki parti he dan dep dan katuh kan hitli ki constituency balai namar upat ba menta ulasta. Oh pun kimnot kemangala keren lagi ni kisi ban ong ban slur ban election menta em. Nagi wiki parti te o artetin dangla baile independent kala banlong bagi bon ki constituency in kambun ki independent bani ki parti ki bani kon tamaka jinga kon mentahi kala shai
kung mga keren na gawin ke jaga syawai ke jaga baga jinga kun kalong ka voice of the people party percaya bodoh di seng sign partai kentop ya ke MDA Congress badi ki independent hagani ke MDC election ni don kam nomor kata manung ki patba ki basta ban bisal panum bakla nomor ke ai parok ka syong hapi ki patba ngingla syupun syai pen snowto pen kenmau kumnu pengin yat lenti kum ke party ngin ngam don kam man ong bangin set kala nomor ngilayo sibun kala man set kala la ngi kwa ayu patba ndai taman set kala ban pon serua ro trai layo hi kala alalong MLA ngalayo kala kanun rei hadum tanga soban aingu yu bleng ngam don kam na trai bangan ong ya ta pila dei ban tip ya ke jinga lenti ke ji kanu ngila ya ya lenti ke be dei nomor kata kala ngi kwa bang ngi kwa unu patba u bala syai ke cimut ke kat dei ban syai lam bakla watang kendia tu kumadon kibong oh kani ka PPP kani ka dei ka jingle MDC kalong ka jingle kun semi final kala job haga quarter final kala job don burom lada ka VPP ka job don burom haga dei ka semi final kam artin kan rasuk ya ka final ka bonong election MLA kani ka ta ka bagi trang kani ka ta ka bagi angot bagi wanra aya ka jingle